Khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki seng nongñiah taxi ha sor bad khapsor, kaba don hapoh ka shatri jong ka Synjuk ki nongñiah taxi, ki la rah placard ha Umdiengpun, Hynñiewmer, Upper Shillong, bad ha ka placard ki la thoh ïa ka jingthoh ba ki pdiang sngewbha ïa ki tourist na kylleng ki jaka ba kin wan sha kane ka jylla jong ngi, bad ki la thoh ruh ïa ka jingthoh kaba ong ba ki trai muluk ki dei ban ïoh jingmyntoi na kane ka jingwan ki tourist ba kin ïalam ma ki ïa ki tourist. Haba ïakren bad ki nongïalam jong kane ka Synjuk ki la ïathuh ba ki kyrshan pura ïa ka jingdawa jong ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association, bad ki la ong ba kane ka jingrah placard kam dei satia ka jingïakhih, hynrei ka dei ka jingpyni sha ki tourist ba ka Meghalaya ka pdiang sngewbha ïa ki ha ryngkat ki jingwanrah jingmyntoi ïa ki trai jylla. Na ka liang ka Synjuk ki nongñiah taxi sor bad khapsor, ngi wan ha kane ka step ban leh ïa kane ka demonstration hangne hapoh Hynñiewmer. Te ka daw ba pynlong ïa ngi ban leh kumne namar ngi sngewkhia shibun haba ngi i mynta ka, khamtam mynta u snem lei, ka jinghiar ki tourist ban wan jngoh kai ha kane ka jylla Meghalaya jong ngi ka duna shaba palat. Te ka jingleh ka jong ngi hangne ka long, kam dei kano kano ka protest, kam dei kano kano ka jingïakhih, ka jingleh ka jong ngi ka long ba ngi attract ïa ki tourist ba kin wan ban visit ha kane ka jylla Meghalaya jong ngi kumba ki ju wan na ka por sha ka por kein. Ngim tip kaei ka daw ba pynlong ïa ki tourist ba kin duna mynta u snem. Ïoh lehse kaei kaba ngi tieng, ïoh lehse ka don ka diversion na shabar jong ka jylla ka jong ngi, lehse shuwa ban rung hapoh ka jylla ka jong ngi phi. Dei na kata ka daw kein. Hynrei da ka jingwan ki tourist ngi sngewthuh ba ngi ki kali kamai ngin ïoh ka mane kamai bha. Dei kata. Hooid, kane ka dei pura hi ba ngi ai ka jingkyrshan kaba paka ïa ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association. Bad balei ngi ai kyrshan ïa kine ki kali tourist ruh namar ba lada ki kamai ki kali tourist, ki im ki kali tourist, ki wanrah passenger nangta sha Shillong, te ngi ruh ngi ïoh te ki local sightseeing phi. Kata ka dei ka jingmyntoi ka jong ngi. Bad kawei ruh ka long para Khasi para Khara ngi hap ban trei yang te para doh para snam. Namar ban kyntiew ïa ka jylla bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi kein. Ngi mynta ngi la sdang da kane demonstration, ngi pyni ïa ki paidbah, ngi pyni ïa ki tourist mo, ba ïai wan shane ka jingshngaiñ ka don ïa phi, kumba ka ju shngaiñ mynshuwa mynta ruh ka shngaiñ kumjuh hi, bad ka service kaba ngi ngin ai kham bha ngin ai ma ngi, ba ngi kita ki briew kiba nabar, ki driver kiba nabar, namar balei ngi kham tip kham bha ma ngi mo. Te ka jingïakhih lada ka sorkar kam ai shibit te sa bit shibit, ïa kata ngam lah ban batai. Te na ka liang ka ki Tourist Taxi Association kin shong ban pynbeit sorkar. Te kaei kaei namar kumba ngi la ong ïa phi, ngi la ai ka jingtrei lang bad kine ki Tourist Taxi Association, kaei ba ki rai ngi ngin shim bynta lang beit na liang ka Synjuk jong ngi. Nga te ïa haba ïadei bad kitu ki jait, kitu ki kynhun te ngam lah ban batai ïa ka jingkwah ka jong ki. Lehse ki shu ban biang tang ïa lade kumba ong mynne mo. Lehse ki shu ban ki kwah ba ki biang tang ïa lade tang kata hi. Lehse kum ki briew ngi i kum kitu ki nongkren lehse ki dei ki briew ba la nang ba la stad, ba la tip ba shemphang bha. Kim dei ki ban peit tang ïa mynta te. Peit ïa kaba shadien ruh phi. Ngi jynjar mynta hadien ngin suk te phi. Ka namar kane kam dei te tang na ka bynta ka jong ngi ba mynta phi, ka jingbha. Hadien habud ruh mut ban tip ki para ki jong ngi, ki longdien ki jong ngi ruh. Ha kum kane ka pyrthei ka ruh kam ngi hap ïa thied ka kali, ngi hap ïa ñiah kumne. Te lada ngi la lah ban treikam ïa ki policy kiba biang mynta da kane ka sorkar, ki longdien jong ngi ki la suk lypa. Phi, kaba ma bad kaba tieng ka long kumta kein. Ngim lah ban leh bha mynta ban shna, ka sorkar kam lah ban ai kito ki policy, ban shna ki policy kiba biang. Hadien habud ïoh ka la ïoh ngi long ka jingtim ha ki longdien ki jong ngi phi. Ïoh ki tim ka la ïa ba ngi ki long shuwa ngim leh ïa kaba donkam. Kata ka dei kawei. Hynrei nga ban ïakren shaphang kito ki briew te ngi na liang jong ngi ruh ngim sngewtynnat, ngi pynrem jur. Hynrei ngi i ba dang mynnin dang mih sa, ki dang mih sa shi kynhun pat kiba ai ka jingkyrshan ïa ki Tourist Taxi Association. Kum kito ngi ki jait briew phi kiba don kata ka mynsiem, ka mynsiem para Khasi para ri mo. Ba ki ai ka jingtrei lang ka jingsnoh kti kein. Peit ngan ïathuh ïa phi. Ki kali tourist mynta ka jingkhih ka jong ki la 2 snem ki la suffer mo. Ïa kata ngim lah ban beiñ, ki don kita kiba kam ïa lade ba kita ki stakeholders. Ki ong ba ngi da ka jingbymman ki tourist ngi duh kamai, ngim don jingdie kumne kumtai. Bad khatlem ki driver tourist bapli ki la kam, kata snem ki la suffer para na phi. Hynrei kine kiba die jingdie tang katno mynta phi dang suffer. Katno ngin ïa suffer? Te ngin ïa suffer lang shipor kein. Shipor ngin ïa suffer lang. Ngin ïa shim mad jingeh lang shipor. Ynda ngi la ïoh ïa ka jingjop pat, ngi myntoi lang baroh khoit. Te dei ki driver tourist kam mut ba lada ki mana kali nabar kim rung shuh hapoh Meghalaya dei, kito ki tourist kin poi shuh ki tourist spot. Kam mut kumta phi. Te lada ki kali nabar kim ïoh rung, lehse ki lah ban ïoh rung, ka shong ka jingpynbeit bad ka sorkar mo, ka shong ki policy ba ka sorkar ka shna. Hangno ki pynhiar ki passenger, ki la ïoh shim ki kali ki jong ngi, ki la ïoh ban ïalamkai, ki la ïoh ban lamkai sha ki tourist spot. Ki ïoh kumjuh ite, ki ïoh. Ki restaurant kin ïaid kumjuh, ki jingdie kin die kumjuh. Kam don jingpher. Ka dei lehse ka jingsngew shu duh nong tang shi sngi ar sngi ym don jingdie, la kum khñium noh. Kumta kam dei kein. Donkam ban ai ka jingkyrshan ïa para Khasi para Khara. Ym ban sngap ban kynthoh mo. Nga i ba ka sorkar kam ïatreilang bad ngi paidbah phi. Peit to ka jingjia ba jia hapoh Jorabat nangne ba ki kali Assam ki pynphai ki kali tourist ki jong ngi. Naduh u pulit Assam ruh ïatreilang te. Ka sorkar kam ai order ïa i ban pynsangeh ïa kata. Hynrei ki jong ngi pat peit ki tang mih bapli tang ban ki kham ban leh ki sam tang ki kot pamphlet. Hynrei na ka liang ki pulit, na ka liang ka sorkar ki leh kumno? Ki wan ban khang. Te balei haduh katno ba ka sorkar Meghalaya jong ngi ka tieng ka sorkar Assam te? Kata ka dei ka jingkylli phi. Haduh katno ka tieng? Kata ka dei ka jingkylli ba ngi paidbah ngi buh kan. Hynrei nga peit i ka sorkar Meghalaya ka dei ban shim khia noh mardor. Shuwa ban poi sha kaba mynsaw ngan ïathuh ïa phi. Kumba ngi tip mynta ka sngi lehse ka don ka jingïakynduh ka jong ki. Kane ka dei ka jingdawa jur ka jong ngi ba ka sorkar Meghalaya ka dei ban pyntreikam noh ïa ki jingdawa kiba na ka liang ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ka dawa ryngkat ka jingkyrshan jong ngi ki kali kamai ba bun jait ki kali kamai.